Kum shi bynta ban rakhe pyndon burom ïa ka jingïaid lynti kaba 25 snem jong ka seng Longkmie Umpling ban shakri na ka bynta ka shnong ka thaw bad ban peit ruh ïa ka bha ka miat jong ka shnong, ha ka 11 tarik Risaw ka shnong ka la pynlong da ka jingïamir jingmut halor ka phang, ka bor jong ka tyngka pliah ha ka synshar khadar bad kumno ban teh lakam ïa ka. Ha ka jingïamir jingmut la wan ban shim bynta da ki riew rangbah ka shnong Umpling, ki kynhun trei mon sngewbha, ki nongïalam shnong, Sports Club, Seng Samla Shnong, ka Saint Rose of Lima Catholic Church Parish Umpling bad ka Taxi Driver and Owner Association Umpling. Ha kane ka sngi na ka liang u Bah Marcus Kharbithai, uba mihkhmat na ka Saint Rose of Lima Catholic Church Parish Umpling, u la ong ba ka synshar khadar ka dei kaei kaei kaba ki nongsynshar ki plie ïa ki lad ki lynti ban pynriewspah ïa ka ri bad kiei kiei kiba don ha ka. Katba ka pisa pliah ka dei kaba pynbieit ïa ngi. Bad u la ong ban weng ïa kata ka tyngka pliah na ka synshar khadar ka donkam ban ïaid ryngkat, ym ban ai lad ban shah pynbieit. Na ka liang ki nongïashim bynta ki la ong ba ka tyngka pliah bad ka synshar khadar ka jur bha ha ka por election ban khring ïa ki vote na ki paid nongshong shnong. Ki la pynpaw ruh ba donkam ban shim ka jingkitkhlieh kaba pura naduh na ïing ban ym ai lad ïa ka tyngka pliah ba kan synshar ïa ka jingmut jingpyrkhat khnang ban wanrah ïa ka jingsynshar khadar kaba khuid ba suba. Nga shu kwah ban ong ba ka jingmyntoi jong ka, ngi ïakren hangne shaphang ka synshar khadar, eh. Ka jingmyntoi jong ka synshar khadar ka long, lada ka don ka synshar khadar kaba khuid kaba suba, ka long ka reduce ïa ka risk factor. Nangta pat ka wanrah ïa ki kam pynroi kiba kham stet. Ka pynkiew ïa ka kyrteng bad ka burom jong kano kano ka sorkar ne kato kaba pynïaid ïa kato ka sorkar ha kato ka por. Bad ka wanrah ïa ka jingïashaniah na ki paid nongshong shnong. Kata ka dei ka jingmyntoi jong ba don kano kano ka good governance na ka liang jong ka sorkar. Te haba dei bad ka financial governance, ba dei lane ka jingrukom synshar khadar ba dei bad ka pisa. Lada kano kano ka sorkar ka wanrah ïa ka synshar kaba bit kaba biang, ka nang pynstet bad ka nang pynskhem ïa kita ki kam pynroi kiba ka sorkar ka pyntrei na ka por sha ka por. Ngin ïakren hangne haba dei bad ka plad bad ka tyngka, haba dei bad ka synshar khadar lane ka pisa, ka pisa ka dei ka shi bynta kaba donkam haba dei bad ka democracy. Kumba phi tip baroh ba ka ri jong ngi ka dei ka ri synshar paidbah. Te ka pisa ka dei kaba donkam ban don bynta bad ka democracy. Kaei ka pisa, ka jingdon jong ka pisa ha ka democracy ka wanrah ïa ki political party ban shim bynta bad ïa ki paidbah ruh ban shim bynta ha ki election. Ngi dei ban tip, ngi dei ban wad kino ki aiñ kiba pynkup bor ïa nga ïa phi ban wanrah ïa kita ka services kaba khuid kaba suba. Te kane ka Public Service Act, phi lah ban log in ha ka portal, phi lah ban lodge complaint ha ka portal. Te kane kawei na ki lad kiba phi ïoh bor bha. Te ba dei pat kumba la kylli kong ba dei ka nepotism ba dei ka MPSC mo. Por sha por ngi ïohsngew ïa kine ki bynta. Lei kumba la ong i kong ngi ba duna ba kine ki concerned citizen ne kine ki seng bhalang ki wan mih shakhmat ban wanrah ïa kata ban pynkhuid pynsuba ïa kata ka kum thep kam thep jam ha state jong ngi. Lada phi phai sha history jong ka MPSC, nga tharai don uwei u chairman, Brigadier lada ngam bakla, bad dei ha por jong ngi ba ka MPSC nga tharai ka bat ïa ka record kum ka dei ka Public Service Commission kaba khuid tam. Naba hapoh shi sngi conduct ïa ka personal interview bad jan miet la declare ka result. Ym don mano mano ban influence lane nangta. Baroh kato ka dei na ka jingwan kumba ong hangne, ka good governance, kaba ka sorkar ka trei hok ïa ka kam. Te ka wanrah bun ki jingmyntoi ïa ngi nongpaid nongshong shnong. Ba dei bad ka pisa por election. Nga tharai ngim dei ban kynnoh tang ïa u candidate. Ngi dei ban kynnoh ïa nga ïa phi. Ngi kynnoh ban ïoh pisa na uno uno u candidate. Lada don san ngut candidate, lada u ai 5000, ngi kynnoh ban shim baroh. Te ka pynshlur bad ka ai mynsiem ïa u candidate ba ha ka election ban wan u dei ban kam pynheh shuh shuh pisa. Te ba kumta uno uno u candidate ba u ïeng election u hap ban pynlut kham bun shuh shuh. ban ïa pynpaw ban ïa ka election kaba la dep. Dei na kane ka daw, dei na ka jinglong jong ngi kum ki nongshong shnong ba ngi pynshlur ba bun na ki candidate kiba long, kiba kham long kham janai, kiba kham lah ban trei kham bha, ki duh mynsiem noh ban wan shakhmat. Namar balei? Ki duna ïa kata ka pla tyngka ban pynsngewbha ïa ngi ki paid nongshong shnong. Te lada ma ngi kum ki paid nongshong shnong ngin ym leit khan sha ïing, ngin ym leit bam jar, leit shisha. Ngin ym pyndonkam ka kali ba campaign, ba leit ïalam campaign u. Ngin sei ka kali la jong ïing, leit sngap ïa ka public campaign. Jaka ba ngin leit shisha ïing jong u, ngin leit shisha sha ïing, na dukan, da ka pla, da ka pisa jong. Nangta kata kan dei kawei ka jingkylla kaba wanrah jingmyntoi bha ïa ka synshar khadar ka khuid ka spah. Bah Eric Rngan. Te ha ka analysis kaba ngi leh ïa kaba mynta kane ngi ïakynduh ha Guwahati ban analyse ïa ka election. Ngi leh shem ba ka new trend of politics is emerging even in a tribal society too. Namar phi tip ha ba ïa kum kane ka issue ban ïakren ïa ka por jong ka pisa ha ka election ïa ka synshar khadar ka support mynta sa ha tribal society. Ha kiwei society ki ïakren shuh ïa kane. Mynta kane ha ka jong ka Lambu ki don ki representative ka Arunachal Pradesh ruh, u Professor Nani Kumar. Ba Arunachal Pradesh lei ki paidbah ki ju jied ïa ki khmat da kaba ïoh 10,000, 20,000. Da kaba pynshna ïa kawei ka ïing, da kaba pynthut ïa kawei ka Scorpio, kawei ka Bolero. Tang ki candidate na Arunachal kumta ki jop election. Uwei uwei u candidate la dang pynlong 30, 40 crore, um lah ïa u ban ïaleh election. Hynrei ha kane ka election ba la dep, wat hapoh Arunachal ruh kane ka trend ka la sdang ban kylla. Mo, te kata dei kawei kaba nga sngewbha ban ong ba ka long ba ngi dei ban kynmaw ba it is possible to defeat corruption. Ngi baroh ki briew ngi dei ban ngeit, ngi dei ban pdiang, ngi dei ban sngewthuh ba ngi lah ban pynduh ïa ka bor ka pisa ha ka por, ha ka synshar ka khadar. Dei ma ngi hi ba ngi ïa shim ïa ka jingkitkhlieh. Bad kumba nga la ong mynne, ngi hap ban pynlong doh pynlong snam, ngi hap ban pynlong ïa kane ka jingïaleh pyrshah jong ngi ïa ka corruption kum ka culture jong ngi, ka fundamental values ka jong ngi. Mano ne ïa kata? Nga sngewbha ban ong da ar bynta jong ka imlang society, ka imlang sahlang kiba ktah bha na kane ka corruption. Kata kawei ki longkmie. Namar ba lada ka jur ka inflation jong kane, ki longkmie kiba pynïaid ïa ka ïing ka sem, kiba thied ïa u khaw, thied ïa u jhur, thied ïa ka doh, ki sngewthuh bha ïa ka jingjynjar kumno ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ba lada ngim lah ban pynbiang ïa ka bam ka mih, ïa ka jingdonkam jong ki khun, ki khun teng teng ki sait lah ïa la jong ki kmie, ki wanrah jingeh ïa ka ïing ka sem jong ngi. Bad kaba ar, nga sngewbha ban ong ba shabash sha ngi longkmie ba la pynlong ïa kane ka jingthied ha kane ka sngi. Ngi dei ban ïa shakhmat ïa kane ban lap ngam jylliew shuh shuh ban ïathied na ka por sha ka por, khnang ba ngin lah ban rat lyngkhong ïa kane ka bor jong ka pisa ïa ha ka synshar khadar. Kaba ar, lada dei ban ïaleh pyrshah ïa kane ka bor jong ka pisa, nga sngewbha ban ong mano ba dei ban long ki sipai? Khlem pep ki samla ki hap ban long ki sipai. Namar balei? Lada mynta khlem kap khlem jam, ki khynnah samla jong ngi ki kumba ong i Shasha hynrei ki la nang, ki la don ïa ka jingnang ka jingstad. Peit i khynnah i la nang la stad bha. I la dep ki jingpule kaba shajrong bha. Hynrei ka jingbym donkam donjang ka pyntroiñ ïa ki, ka pynduh noh ïa ka mynsiem ba ngin shaniah ha kata ka democracy. Lane ka pynduh noh ïa kata ka mynsiem ha kaba ngin lah ban long innovative, ngin lah ban long creative, ba ngin shna ïa kita ki lynti. Te khnang ba kata kaei kaei kan ym lah ban wan shuh ha ka jingim jong ngi, nga sngewbha ban ong ba ki longkmie ki la shim ïa la ka jong ka bynta, ki samla ki dei ban long ki sipai nangne shakhmat. Bad kaba lai kaba nga sngewbha ban ong ba kiba lam.